kublai pi baro sa shisin pat nagdu darshan ken no shillong hakanika janmit ngi priang sobha shapi shakanika program Doctor Speak ho ngindang ye beteng ha lor kanika series kabang ye kren halor u covid khat khandai ka Jingngeit Niam bat ketika Tiki banya shimbenta hakanika jingi kren ka jungi menta ka janmit ilong i Dr. Joy Lingwa ibade i retired additional DHS jongka MCH batka family welfare jongka sarkar Meglaya ngi dondu bat ngi i father Dr. Barnes Mauri ibade director jongka Vendrame Institute Mau Padang but belong professor jongka Sacred Heart Theological College Maulai but ngi dondu kat bat ngi i Reverend AC Moore belong i pastor jongka Church of God but ngapriang sobhai pi i doctor i father but i pastor mtakas janmit Lesha kanika program ka jongi hoi ka mangla pen sngau ngindang ibteng banya keren ya kanika topik ka ba mo ka badang thnam nadu min snam hadu menta uni covid khat khandai bat menta ngi i haba ngilayo ya kanika lat jingyada kanika tika ndai ngi shamba ki bon ki jing mo ba ki bor penyat ki bor sarkar ki kendu ha ka jing penyat ya kanika tika te mentaka singi nginyo banyak keren halor kani ka Jingngeit ka covid khat khandai ka Jingngeit Niam bat ketika tingan phasha shipi Dr. Lingwa pen batai kelum yang ikindiat hooj balangi lai osngau handai ngatrai dang hap iban pen genmau ki brio shapang kani ka covid khat khandai bat ka Jingngeit dai bat kani ka tika bat kumno ka jing shem ka jing i jupi mon adu minchim stem bawan covid khat khandai bat menta baladon kani ka tika beli sibun kau membalasuk, but kau beli pi barok kibaya pet ya kan program kejungi, hoat ni hap deng jong kadika klam kebangi angka covid khat kendai, ya kabala pen wan jalong dau tau kenyang jengpang virus ubangi coronavirus, but ni I bakadika klam kala sedang nadu mensim senam. Nadu kitu Desember arhajar khat kendai ya jeng shisha, ndai kat buun kat bangin dia skobhang ni keri India jungi lapoi wa arhajar arpau. But ngi iba kadika klam ho usnam bala la ladang ya kren ni ka jela ka jungi hadin bo lawan shop untuk len shop ho benai April ni sedang sotu bhai ka jingdan ju but hakatu ko por ngi I kat no ba baro nangi ngi shop tiang habaki la penlong kila declare kita ka lockdown baro nangi ngi shong khop ayeng im nut ban mi ngi sngom bangi tang mi shabar uni khnyang jipang lawan ban kenrup yangi ti kalau yat kesendam ke balik nyok ngi I kinong kiba pangru kiadan kiba yap pader kidang kamduna ndrengi pek pade hau ni usnem arajar arfwe kani ka klam shipor ngi smo bala kamduna ti benai telang ndrei kensan kendet hau benai mach ngi ilas dang kiu ki kes shikibai ki jaka bar kumju ruh kani ka ri kejungi ngi lai I ki kes kala nang kiu no do benai April bar kata ka jingkiu kala nang kam shirkai namar ngi I jingbon ki breu ki beyo yo ni khnyang jingpang bat kumju ru ka ba kham shirkai shisho ka dei bon ki breu ki khlat no ka daw jong ni khnyang jingpang ti hausna mu balala baro nangi khamtam kum ki banget ngatharai baro ki Jingngeit ngi duai ho blai trai kan rat bo unso bahaban ban pelat siliang ngi da ka ba ai ngi ka jing lat jing ka dawai la ni ka lat jing yada bat ngi liat duai jure kata bat mentau snam bangi la yo pat ya kan ni ka vaksin la ni ka tika ka ba phla pat ka long ba mangi kum ki banget hi ngi sedang ban keli jing keli hatu kan ni ka dei shisha ni em ka long shisha ni em ka ba bahani ka basniu baro ngi laki dan laki jong ki jing keli bat ngi I khamtam hapdeng jongi ki khon khasi khara kat nu ka jing jenjar jing mut perkhat ban sim ya gane ka tika kat baki dekhar de kim dan jing ki sim shai bat ki babon ki la de ban ai ya gane ka vaccine ti ha gane ka por de singin kham ya kren halor ka ta ki ki daw le se bat khamtam ngi tip ba ka Jingngeit ka wan hakmat bon ki brew ki shuk kena pop ya kata ka Jingngeit ki jongi ha ublei le singi dan ki kpa joka menak bakenjam sim jungi ki ban la ban kham ai shu ke jingsai halor kani oh to kuble shibun doctor te ban teng halor kata ka ba I doctor I ong te father ngan pha shpi ki ai kini ki jing shap tieng lani ki ai kini na kalyang joka Jingngeit ka ba penlong I ki brio ban mo ban shap tieng ya kani ka lat jing ya da ka ba wan ha mo ha ka do joka tika Atarai kat kum ka jing so thu janga kuble fi kumbala
badi kini ki doktor badi pastor ni badi fi kinong pej baro ngatharai kat kum gajing perkhat junga kibreu hoi kidon gajing shapting rei ngatharai kawai pat ka kongsan kadai ngi ong bangi de ki kristan nginget mo nginget hoblei henri lese ka ngapa ngai I bakani gajinget teng ka long gajinget ka ba nong kum no gajinget ba matla ngim bangim wadi ke ka ba kaba shadian ma ka ike kaba kham dan jingmut te le si kawai ngalaban ong nakaliang junga ngakwa ban banjur halo kene ka phang ba ublei uyarab ingi abangi pertangi ngi ot ngi nami u henrei ngi dei ban persang ban yarab ile diru kemud ublei yarab ik te gure ba yarab ile de kum ong Benjamin Franklin mo te haba pe je kene ngape nga pensiong nongre halo ka Bible Wat ka habang ipej apa ka Bible kamtam gospel ngi iba kito ki brio ki ba wan show Jisu ki ba yo jingkoj ki klam shong hayeng duai o to try wan ye pen ko jinga hande ki lej wad u Jisu ki le wad u Jisu kito ka kentai ka ba pang misnam kali wad u Jisu hado ban yo kata ka janju ka sakoj ngilaman ong ba u Jairus ka gospel Markus mauru ulai wadi u Jisu wan pen ko itu ka khon jong ka bapang u Jisu ulai cheyeng pen im yang itu ka khana ka ba yap no te bun ki nuksai lawan pe gospel ka pa shna ka long ba ki u blai u yarab hoj hande ngim de wan shong ba haju wan shu doi sa hayeng long to blai wan yarab nga hande ngi de pen I kamon la jong mo na thare bu blai u ai ngi ke ibreu ai kita gajing start gajing shampang kum ta ngi den panan kami kata ublei kwa ingi bangin sei lagi jong ki bot ki bor te kum ta ublei u khmilen ti ba mangiru ngin pen I kata ka jing trelang mo na kaliang jongi im de wan shu up be kat ka ba kan mo ka shu drive ublei klam da le I panala dia mo ublei lo ai khanangi kita ka bot ka bor ki sap ki phang bangin le ke te kani ka jing mi jong ki dawai vaccine klempe ka de jing a jong blai ka de jing start u blai ai ki brio ban pen mi ikini ki dawai no u blai dala dia numan ban ai injection ifi u penan kami ki brio penan kami ki scientist jongi kamu ka de jing a jong blai te balengin kan tai ki jing a jong blai mo la daw ki la shna ki dawai ban ya dai ngi na kene gajing pang ngila dwai bros kata lesi kene gede ka jubab bu blai ai gajing dwai jingi men chosnam ngila dwai jurmo te lo phai ni ge dawai te ngi dewan pediang ngi kata ma ngi dewan pediang lesi la dingim pediang ngin long thik in ongum no in long thik kum ka por jong noa shna ga ying lieng khod ki bri ban rung de ki bon lesi ki ki bri kum tre ban rung te gitu barung po ying lieng ka ying ga sam jong noa ki laj im ki bai ki yap lo lesi ki long kum tau sen renong ro jong Moses hari kenja ma ubu itu sen renong gitu hande gitu ki ba kloi ban pej itu sen renong ki im gitu ban pej ki yap te ngatharai kata gade kata ublei u penan kam ya ki brio ya ki atiar bangi don ban kum ki dawai ki dashin bangin yo ai ka jing ko jing kya te la dang ngilej ban pediang gitu ngiyo ki ka jing ko jing kya gade kamon jong blei hande la dang ngil do not la ngim kwa ngi artatien bangi kentaj ban kamu ka jing do nang ngi kalong ka long ngi ha ba jing sistem ka ba jurma din ka toban te kum ba kalong mentahi ngi iba kini ketika kalong kata ka jing ai jung blai ngi dan pediang ngi kata maka de ka jing start ka blai ai ki scientist ki jongi teng ba ka jing duai jongi les simo te da ngi pediang kata ka jing mentoi kalong ngi ka bangi I ki beri ka yo pediang Tika ki yo jing mentoi de la ngi kentaj pat kamu ka kata ka jing kena ka de dia ngi simat kin Kajuran kutu ka phrase father ka baong man cannot do anything without God and God will not do anything without man. Tamut kani ka khot yengi ya kata ka sovereignty lani kata ka bor bahalor jo ublei bahkan tre rengkat bat kani ka bor brio ka jongi lani kata ka willingness ka humanity ka jongi brio hatu kata kadai ka phrase ka ba ngi kum ki kun kristan ngi de ban penslur ban boot father klempep nomor ngalong ifi ba ublei u ai ngi kibrio kumba ma gajing tho ko jong ka sam number fra ka ublei lo shna ngi kibrio thau ngi kibrio bangin lang hajrong do jong ki jing thau bro ngi long hapo tang ngi ka hitang ngi ki angel ba kiblei mo te ngi long ki jing thau ba ublei abu kerpang ba start ngatharai gajing start ublei ai ngi kalong bangin penan kam ken
Bangin penon kam ita gajing start. Adang penon kam in long tik tahu kum misteri wadan katiar ban shina ri shinai aipat. Udan katiar tu gi kurat ki ai kai ban shina tiar ban penmi ban shina kami ban shina gani katai jing don kam. Tela da ublei ai gajing start adang penon kam pep ngilong ki ngile ai ke babak lagi. Te kamut ki scientist ki papi ba penmi ki ni dawai ki gajing ai gajing jong ublei gajing start bu ai ki kum ta gi penon kam gitu ki tiar ki bau kila penmi da ka science da ki doktor ma te kata ka dei ngatrai ka ublei khmilenti kata ma ublei khmilenti pep kata ublei shibun father taka jing pensyai ka jong pi but pastor mentangan phai shepi mo kan ni ka jing ong ki jong ki brio mo ba ngiting nget ba ha ublei mo ki banget nyong nget ba ha ublei ubla thau ubla bo ingi ba kan ni ka met ka de ka jong ublei but nginum sha ba on muslia daka mo da kita ki lenti lani de ki lat ki jong brio ya kan ni ka met amang nget ba ka de ka met ka ba ubla thau ublei ngin chania ba tang ha ublei ubla thau yangi ka ai pastor pidon man pensyai halor ki jing ong bakum kita Hadin ba kani ka jing pangklam kala wan hagari ga jongi ba ka pertai hi barak ko wai ngaman suwa ngam ju sngo tho kai ka jing pangklam kani de ka sen ka baning kong ha ka jing im ka jonga bangan experience kai ka jing pangklam how news ne mo bala dem wat la kala wan ro ngimpat da syai bahaya ka. Handai mentau snem habakawan ke second wave. Bangio i ga result ke jongka. Ketua kawan lam ke fear complex. Omtang haki Kristan. Handai habaro kinong syong snong. But habakawan ke ni ke fear complex. Kajingkeli ke bami hakamen sem jongki baro kolong ayu kanjiai ngalasai what will happen tomorrow kata kadai ladangi sngoto ya ka consciously or unconsciously ru kata kadai ka jingai ka ba baro ngi shem tikito kiba ngai how Jesus Christ kumunong pan imbar utray. Kalat kabaningkong kabangile kalong bangin le chow bulay. Banyatho hau yaki jingkhia bat yaki jing sngaw jong kamansim jong ibaro. Namaruday ublay jong kabom jukot. Ublay ubam dan ka jing sedang ba umdan ka jingkot. Utip lut ya ka menin utip ya ka lasyai ba utip ya ka bentar kumjo tu nu blai jong ka bom jukot ubangim la ban yo iyo dai da ka jingwan ka jong Jesus Christ ya ka ne ka pertai u hikai yangi habangi duai ban ongko pa jong yu bahapeneng kata kamot u blai jong ka bom jukot ukolalong pa jonga bahapaneng habang aduaing address you te habau dei pa jonga ngala banya tho ya kijing sngo jonga mensem jonga baro kijing kemen ngala banya tho you kijing ngai tho au kijing shep ting kibadon ha ka mensem ka jonga ngai share badu kum bakalong tenrai ka basngo tanat hang ni kolong bangiyo i bau bulai uba mangingi syakri utip khamba yanga ban ya ka banga tip syapangya lade namau de bulai jong ka bom jukot te hadin bagani ka jingpang kalawan lasare kari jongi barok ko wei kawai ni ki jing duai ki ba ngi barok ngi duai lang kalong atrai la de kalong kamon ka jong me pelai jing na ka de ka jing sitam ai jing start ye ki scientist ye ki doctor bakin la ban ai ka dawai
kaban yarap yangi da ka ba ong kumta ka pen I ba ublay u ai jing start haki breu kumno banwat yakilat bat yikilinti ban ai ka jingaram te hadin ki jing duai ki ba bon teli ki benai ki ba ngelai duai ublay usha skor ki jing duai ki jongi but uple ka lenti yakilat jingarap but ngashim bakani ka vaccine ka bangiyo menta kadai ka jing jubab ka jong ublay ya ki jing duai ki jongi Jingngeit bahabang isim ya kene ka vaccine bau bulay nyarap yangi ngidon kam ya ka jing duai ngidon kam ya ka dawai ndai ka jing pen khia ka de ka jong bulay kata ka de ka fate ka jongi klemo o ngimla banle ai ruem but nga persyang ban pusan hakini kisngi on dengan latip bangadon ka ni ka program hangne kawai ka jingato khana nagaktin ka jong ublay hakopor bagi kon Israel ki syadaj hakib sen mo ki sen bi kito ublay hukumi Moses ban tau u sen renong bat ban sden yu haloru deng bat hukum ya kito bara ki bala syapu hakini ki sen bakin pej shaunu bsen renong ubelas den haudeng bakin yo ya ka jingkai tengam pat ngam dakwa ban spiritualize ya kata ha ka New Testament context tendra nga shem ya ka parallelism hangne ba let's say kane ka jingarap ka bangilayo na kaliang jong ka medical science ka vaccine kedai sibenta ka baulay usha skor ki jing duai ki jongi barhaba ublay usha skor ki jing duai ki jongi upun klan ka Jingngeit ka jongi hau katu ka jing shapting ka fear complex ka bangidon ha ka baningkong habang ibu ya ka Jingngeit jongi hau blay bat ngiyo ya ka jingaram usha skor ya ki jing duai ki jongi Tika ni ka fear complex sa kalan ka security kawan ka sense of security ka jing syong singan hap deng ki jing jong ka jing imbaro habangi don kata ka jing syong singan jongi hau blay te kamut ka lenti kalong ka basok kamut ka jingim ka baklem ki trials jing ka stan jungi ka ya kumta ho te habaki wan ki trials ki jingim ngis ngau thopat ya ka jing darun kat ka jong blay ke namaru blay kumta ka juong to ba umdei tang uta u nong ya da yangi persa ya ka eryong dai hapdeng ke eryong mengi mentang idon ka eryong dai udon hapdeng jungi mo dai ba un yu thì là sinh năng nhọ bên đây tên một pastor mà nghìn học ya sim lang ka benta mo na makaport ka long ka balangkot thì doctor nga singan phai ya shapi kan ka jing shap tieng ju ki breu ya kan ka vaccine la si kam tam mangi ki banget ki babon ki ba shap tieng ki don ka jing arta tien ba ki jing ong la si kan pen kala ya kamet jungi kan muslia ya kamet ka jungi ka ba ubleu la thao hang nun pen chong nong rim nang nun pen chong nong rim ya kanika jat jing shap tieng kan kong bala han share thu ipi ba hadin mangala song than hadin arsna mga song than tingala joino kum medical officer po jong ka Jayau Urban Health Center but ngitip ba kita ki than khasi jugi ki than Jayau ki than maulai ki mau khar ki mission Kito gide ki jaka ki ba bun ki shong ki khasi but ngi I bakadan kata ka vaccine hesitancy ne ka jing bom kwa ban ai ya kan ka
ya kan injection ti kum ka bateri ha tu ka jaka ngapit benia ki tharai kita ki ba penlongi ki brio bekinum trep an shime kan vaksin kawai ka bangi yo i bha bat kata ka dei ba lesi ngiru ngidan hi kata kadai ka jing shep tiang yu tharnia shep tiang ban ai tharnia ba yu ban ai inject bat bun ki brio namat ki tiang ban ai inject kim tre shep ban wan ai ki injection ti ngala angat ru jing i junga ki dan kat tu kan ni khna samla baki tiang wat senrang ru ngai kendo baki tiang ba yaw taw tharnia mari adep ai injection di pangkila push arn da to ke bp kala drop ti ngihap ban pet yeki ti nri tang hadin ka tu ne por ki blei le shu da ong balei ba fitiang ki hap ong ho oi bengiting si ki brio ki dan ni ka jing tiang yu tharnia nri da kali pade ki blei pipang si ba fitiang bala shu tiang lupam dei ba pang klempang na tang batiang ti ka jing tiang yu tharnia ka dei ko wei ka ba bun na ki brio jungi ki tiang bat kim tre ban wan ai injection namar ki salia ban syadung nei ga kwa ban ong bau thernia de bathar kumu thernia ba ai inject ki khlung hi ngim dei ban sep tiang ka dawai ru ko belong ko plam mar ka ta ka dam den jing ban penrung ka bat ngai le ding la yo arsin ngasngo khlem yo sngo hi ka ta ka jing pang ru namar bele ba ka long ka ba jam ka ba suk du ka ta ban ai injection kim den jing ko bai pada ka baki brio ki sep tiang bhaga dei ya ki side effects tharai namo ngi tip hi barok ki brio to kwa tang shu ong dawai te la prakhat ka side effects kanja ayu le danga ai ti mda prakhat ya kata ka jing mentoi bangi yo na kata ka jing ya da ndai ki prakhat ya kata ka side effects tingan shu ong ipi baki side effects ki long ki belong very mild ki bam shitam ni edu em namar la ban shu shitmet la ban shu thamet thapat la ban sudan i jingking kli ni la ni jing shot telan ti tanggung tai ki babun ki brio bat itu i jingpang ga jaka ba ai inject kita ki dei ki bangi she yo bat man ka por din ba ai inject ni ai paracetamol ni ampi so ta pisgo shit met so bhadi nu do wai tang we kuli phla jem ki babun kim dan kam hiru kita ki kuli ti kita ki dei ki jing ki ba ki brio ku ya kendo dan bade ki ba artin ki ong in ai kan ni ki injection hatu kan yarap shisha yangi kata ka dik Jingngeit ha kata ka Tika ka baki ai nri nga kwa ban ongi phi ba ya kan dik Tika ndai ba shu ai madai la le de research ka babiang but le sifin ong balik kloi ru ngitip ba la pen step ru kata ta but barok ki ri ka prathai ki le ai pisah hang tu ndai ki la ya sei laga jong ka kat ka baki dan ban pen step e kan dik research but ki scientist ru ki la trai shitam mit la bat sngi ban yo e kan dik injection ti kani injection kalawan nring ko aban ong ipi bakani injection la le hadien ka proper research hadien bla le ki trials ki jing persang hadien baki la pek ni ko quality jong ki tika bangi ai ti bat kham tam ye ka bor jong ko to ka jing ketika kala ni em bani ada bat ngitip ba menta ki ong 90% kani ko covishield ka bangi ai 90% ka ai jing ada ti lada ngikwa kata beli ngin pedang kata namar ngitip bakum ka injection yang persit katuru kadan la karam kamdai ka 100% barok ka kiyo jingeda ki khlung ki dang yo hi yom yang persit lada kiyo ya ka measles vaccine re ya ka joko por kimda thnre kimda dan jinge ti kitu ki bashimi ka vaccine ngi i bagi la ban pensisha khamtam ki healthcare workers ngi i ki nong 3 ki bateri hospital ki bateri ki jaka ki basumari ki brio kini kila ai ki vaccine but dei na kata kada ki slur ban sumari ki brio ki bapang covid but ngi i babun ki kimlile what la da dan na pleng juki na mar ngi ong ba kam dei nyop 100% protection ki dan ki bayo nda ki yo ru ki shuyo malumala ki shushong hayeng ki kitang shushong that ka tu anipor itai jing thai jing eru ija no kimlile shu ti nringi lapat bakitu ki ba clemshim ya ka vaccine what happening ki nong 3 jong ka trat ka ko ki dan ki bom kwa bensim kum gitu padan de ki yo da ka jing sistem ka bajur ka basem jing adu ka ta ban le ki ti kindi ki de ki khndiat ki bang kwa ban ong ba ya kat kita le si de ki down but sagawai pat ngin ong ka de ka Jingngeit bun ki bri ki ong habang aladon ka Jingngeit hoblei balengan ham ai sata ketika ti kata ka de ka bangi ngi dang ya tai bat kini ki ngidan ki pa ba kenjaman sim jungi ki ban yarap ngi hilor kini ti naliang jonga ka supwa bai ban ong sko bahawa de ngi bit ngi dei ban pen shisha ba dawat benya
lara don ganu ka bangi i lihat silang bagi social media ngi yo i YouTube ngi i po jong ki WhatsApp ki bangi yo ki lara don ganu ka ba ong da kumwei pat kan baha bangin penti kenaswan kadai na kam dai ko khubor ka bangi i namar bon ki khubor ham saya ki ba pen baklai ki brio kim tre shu ban sim ndre kam dan ki sha AARM let ki website jong ka sarkar Ministry of Health and Family Welfare ke National Health Mission let ki to ki website by pin lap shisha ya ki jubab ki badai ngim dai ban tiang namar ka ta daw nga kwa ban ong ba lada ngi ngim la ban len bam dan ka ni ka khlam kumnungin len ha bangi i ki brio ki yo ya kita ki signs and symptoms ki dak ki shen ni khnyang jipang ki thia hospital ki poi ICU but dan plan juki ki bakhlat habang i kat ni gindang la ban ong ba ni kam de ka khlam ngati nga sngo ngim don nong rim balay na mar ngim pat GE ban don ki baki hospital kin dap de kita ki bangi ong ki bapang covid ban nalor kata de ngim pat GE ru ba ka jingyap man kasngi tang ka bangi sim na ki bapang covid kim ju duna ki long hapo ka sipau la ni palat ki sipau kam tam ki ki khndiat tayo belalit no tingi hab ban perkhat ba ban ong ba kam dan ka ni ka khlam tengah thrai ka long ka bam la long ladang ni pet de la ki jong ki khmat ni ngap ya ki kubor ngathrai nginum la ban len ni ka jing shisha bakan ni ka khlam ka don bar kan yaisa ladang ngingim le ai halor jong kan ni tingim dei ban len mo kumta i doktor la pansai na mangi i ki dak kishin bat ya ki sakhi ibo bon bakan ka khlam ka don te kumta nginum la ban dinaya ka mon at hibuk ten pareng tang ba kai ga bangi la ban le persa ka dei bet ni ki lan jing sumar ba ki lan jingeda ki bangi yo haduk menta te father habang ipet mong ki babon ki banget ru ki ba ong ka dei jing ong ba o ka khlam ka dei la si ka ba ublei u mo u sha balani ka ublei u pensitom yo ubrio la ni ka dei ka jing kristi thia ka jong ublei ya ki brio na mar ki ka perthai kala pop palat hatu habal pet lengba ka nongrim jong ka jing hikai ka bible kan ni haduk ka no kan ni ka long ka shisha la ni ka ka mo kata ka biblical precedents ka bangila ban pet ka bala ban penshisha ya kan ni balasi kan ni ka kata ka jing bishar la ni ka jing tunjuk jong ublei kan Sarai ningkong na isabe oi kadon kum kata ka jing shisha pang isang ka bible ro gipule bible ni siang blai teng u sempat iki paj ba ma ba ki le runar sempat o ajing senang iki ndrai ublai pat ngimdai masuk thu ublai ta bangi khot sadistic god wa sutana don iki bri ki sitam ki yap ma utam dai ublai jongi dai ublai badap da jing senai da jing ngolem iki bri ma kemangi ka pausha ya ka kitab Exodus abo blai ong yung Moses ngai asngoi ki bri jonga ki baki word ki nam apo ga jing pensitom jing inong Egypt te khilai kolai lo jiki ma kom du blai sung thu jing don kam jing ye ki jing janjar ringi abo pha jing sneng wa yu pha klampe ban hikai ngi kumba ki kimi ki pa ki pensitom ki khon ki sempat ki khon ba ki le dakai te ngatharai ngi yakata ngi pidyang ma bo blai u teng le kum kini ki kai ban kristu thia ki bri kum ki kristan ki bangai ni song thu kata ngi pidyang kata ke ban yalam ngi ru isya ka jing kala bomot ma ik ban ngangai kini ki jing ja ko bet kala pen kala ru ya bun ki brio mo gitu bom le humani ru kala le ki bom duai ru asdang man duai kadani ka jing bhag mi na katu andai ban ong pod ublei ko ki brio kin sitom sa ma kin ya yap sha kata kam dei ka jing sisa ublei ko ngi bangin ko kuai hago bakadu ublei uan uspa uan pen imingi yakinong Israel usha bakin sitom ka to kane por re pulaj iki uan uspa iki te kumjur ublei unum pen sa do ingi kane khalam usnga bagi jing doai jing bon bagi breu to kumta ka kane Tika ka dei koi ka dak ublei ai ngi bo kwa ban pen ko jingi bo kwa ban usula snga bagi jing doai ka jongi bo kwa bangin sitom sa kane bangin don sa kane ka jing ya ke jing sitom ke jing lanat ma kum tau blei ngatrai blei sngap ke jing doai ke jongi kum tangim dei ban ong ba o blei hoi punistom dei unam punistom sa ke ngi ba kita garukom dei o sngap kum kpa u dan ke jing ye yengi kwa ba mangingin ya ko ye khya ma tu da ga ni ke jing yo ketika ke dei sisa ke jing a jung blei ba ke jing sngap jung blei ke jing doai ke jongi kata ngi dei ngatrai kum ki kristan gi ban su thu kata namun gidei kumba ong ka bible ukin baka ngin let chuble da ka jing slur bat kerpat ya ka jing isin ai bat ya ka jing ai ka jong u ba haki por jong ka jing don kam pala si uble la yo sngo ye ki ba kum kita bat
upha ya kan ka jing yarap ha bakum kan ka don mo father ho chun pe bangi puli ga bible ni syam kata barabor ha ga por jing don kam ki pa Israel ki purta je ulai ki ut ki nam ulai pha ha ba ki sha pen ha ba ki sha ga jing ban ben je ki nong shun ki kirpa ulai pha ki to ki nong bishar upha ki sim bakin job thmai ki to ki nong shun nan pla ki aba kono ga jing jar ulai usngap ki jing doi jing tingin saya betang biang yang kena gejing ekran bat hendai mentang inya phasha kendiat chi ni gejing pen mana kadon ki ba sngo per bat ki ba sngo artatin ban sim kan ni injection nomor ba ki sngo ka bagalong ke ba di persya ya ka tin jong ble hnre ngam de nong yalap ngam de ubri ba hok tam pertai re ngaru ngapli ka tin jong ble bat ngakan mau ba hakawe ka benta ka haka kitab jang James ka bandingkong ka lindong uang balada mano ru basmo wasyam ba uduna ka jingnang jing start bat ka jing sampang ude ban pano blay bat ublay unsa juba bat ai ya kata ka wisdom bat u airu paho abundantly tingi dim song thu ya kata mention snem ngi dwai lodam hayeng mane ang no ru ablay bring a cure wanra ka jing ya da te ngilayo em ka vaksin uang kumno ublay ai ka jing start paho hapo prabnai vaksin kala ada bam pat julong menu ru hapo prabnai ki develop ya ka vaksin nringi ong kumno pat kani ka di ka scam jong Bill Gates ni udon uta kani udon kata himot ba kini ki batraya sarkar ki nongyalam ki doktor ki bang nget hau tau blay jongi ba em mangi ong ki kin poisa dujok bar ba kila sim injection bat ki mde ba ki pen bor ki pen song tho ye ki brio ba ki de ban ya dai le de na kata kadang ong song bha wat nom perkhat bakla wat nom so tho bakla namar ublei wang ha ka Psalm 91 ru he that dwells in the shadow of the almighty will what read Psalm 91 pule ka pin sa song tho ngau blei un ya dai ngi bat un pelat ngi tang bang ngiru ngi hap sim ka kamram bang ni dei ban le aka bang ni dei ban le hang ni ngi dei ban sim kilat kilinti ki bang yo kum kita kilat kilinti bola thau blei bat bangin ya dai la de ngam lili ngam kuslai ngam ting nga ong ye phi nga kintu ye phi baro so ba prakhat lem ngale kan ni nga sim kan ni injection kan ni nga sim belai om banga hap ban penbot ye kiwe ba kilat le bangaru nga ko am sim selfie ngaru ngan bo ha WhatsApp status hello ngala sadung nga sim ya kan ke injection namar pangaso baka de ka kamram jonga bangan ko yo blai bat bakilat gilinti bulai ngan pendon kam pura badru nga sim ya kan namar banga jelade tengah nga jelade nre nalor jang ka jing jonga jelade pat nga kham nyano pitem yakini my family telada piru pi ki family semua perkat sani perkat janai 10 minit along kum bayat idikeu mlele God bless you na kermen ba pin sasngap ini jing kentu jonga bat pin let sim no ketika kono ka center ka play with what you ang hab yang lan what you ang ka play with stay safe God bless Tinggi phabia se ka studio ho ingidang don kadi ka jingi kran halor kadi ka phang covid khat khandai ka jingi niam bat katika te mentang an phabiang sai pastor ngi barbor hi kum ki kristan si ong bet ya be da ka jinget mo ya da ka jinget om da ka jingyo ing simri kata na ka bible te ka ba kum no bat ngi ju ong ru ba ka jinget ka wan bat ka wan da ba yo sngo da ka ba sngo wi ka tin ka jog blai te ka ba ya dai bat kani ya kata ka jing ong bangi de ban ya be da ka jinget Hilaban pensyai kendiat pastor ha ka bayadai bat kan jing dai jong kani ka covid khat khandai bat kani ka jing Tika bat ka jing sngo jong kibrio kum ki Kristan ban pun sngo bahayo blai dai da ka jingai andai kata ka jingai ka bangi don ha u kam dai ka basenjar lani ka bakhi phalo habawan ki jingtan ju ha ka jingem te bonsen
haba ki jing tanjo ki wan dan ki breu ki ba question yo blai balada medai shisha blai uba e bat uba isane balai mesha kum kini ki bakin wanja kum kita ki wan ha ka jingkali jong ki babon balang jong ki bangech te henrai nimsem hangno ha ka bible ban pen i habangi ngej how blay ngin light ni ki jing janjar number la prang ye ka jingej ke jongi dai habawan ki jing tanjo lani ki trials ha ka jing im ka jongi te henrei ha ki por ki bakum ki to ublei ukwa ban pe jangi hadu kat no ngi lanang ban shenia hau ngi don em kataka unshakable faith jongi how try bahabawan ki jing ha ka jing em ngi nang em ban sno hau ha ki por baro te kum mangal ong menne hoj ngi don kam be ki dawai ngi don kam me ka vaccine henrei ka Jingngeit jongi ka dai how blai hi te bangin pentrai kam ya kene ka Jingngeit ka jongi ka bangi don how blai ka baningkong ka dai ka jingko ngo jongi kumangila keren mo na ru manne kini ki para doktor badi father ke bidan rangkat hang ni kile keren ba ka Jingngeit jongi ka bangi don how blai ngi exercise ka but habangi exercise ka ringkat berkata ka jingshania bau blai on yarap yangi te kumno ngilaban exercise ya kata ka jing ko ngo lani ka Jingngeit jongi how blai don kawai ka lenti ka babae bat kata ka dai ka intimate relationship jongi ba blai laringi don ka Jingngeit dai ka bahajan jongi ba blai wala da blai udai ukpa jonga bangala banyi share ya ki jing ngau jonga mensim jonga baro mdon ka ka bamla baru try ba wat lang iya ling ba ka tem serniu jong ka jingyap mo ang gakten ka jong blai ka sam ka bar pulai udon rengkat bagi te nga ngasim ka ne ka wai ba ka jing plelat ple lenti ka jong blai bangin yo ya ka ne ka vaccine kadang pen klansho ya ka Jingngeit jongi how blai bo blai bangi sekri udah blai bojuba ya ki jing dua ya ki jongi wong hoj kandengan situ piwai experience barit kandiat mo how April ondang alasim ya ka first dose vaccine jonga ngayo covid kawai ka question ka wan ha ka mensem jonga ngala sim ka to ka inject ka to vaccination balai ngayo covid hagi kisah ngam tip ba ngayo wai ni ki kanum jonga iyo covid long shuai ka to kumbasi tayo kum to ye ngi don regat ha ka wai ka yeng ba ya breu tengayo semua bilik test hapo Nazareth hospital but iyo covid tengok ngala don ka primary contact badi tinggal ha test no elade ha Nazareth di katang ha test kisam bangayo positive tinga simno admission hang to po isolation ward mengasa kumbisi tayo te ondengal runga hospital ngayo ikato ko problem ko bangong manen nadu ko beningkong ke fear complex ha ka mensem jonga but ha ka Jingngeit keren jonga berutrai ha kata ka met ngong ka Jingngeit sia tho you know ru kupa jonga te mo kupa
bos ngau tu kambha yang banyak kabangan ngau tu ya lede ngong yu hayeng ngadon ki kon idan ilok jonga lada baro ki yo covid what will happen to my family kata ka de ka jinge kren jonga ba utrai ngaban exercise kata ka Jingngeit ke jonga tikat bangadang duai hang ta kawan kata ka jingsuk hakamen sem kabangampat ju experience meno kata ngasngo tu ba utrai ujubab ya ka jing duai jonga tinggal sa hospital kumba sita yo iye tam kandian pat ngam simyo akinu ki complication kanu ngaklem yo te menta pat ngaladep man yo ka second dose jang ha unu bunai baladep hadien lai banai bangan discharge na hospital te kini ki ai baro kai ka bangala banong ka bangala draw ka conclusion ba habangala nang ban shania how try ban bu yala ka jong ka Jingngeit jonga hu ba dai mu ba sha score ya ki jing duai ki jing khot karpat jonga ki jing yam jong ka donot ka jonga te uthau kilat bat kilenti hot ublei ula ban penkot da ka bangi suduai kum to hang to la ban ai fi ka jubab ndai don ka por wong kanir ka don kalenti namar ki jing perkhat jonga bagi jing perkhat jong me ki affair te kene ka vaksin ngashim bakade ka way ne ki jing jubab ki jong utrai ye ki jing duai jong ki breu ki jong ublei pat ngishim ya ka da ka bas ngongo ya ublei ba uai ya kene ka jing yarap yang ki kon ban reu ha kene ka parthai kata ka dei shibanta na ka experience bat ka banga persyang ban reflect ha ka jing shisha jong ka kten ka jong ublei Kubli shibun pastor tapi ya samlam yang ini kata ka jing shem ka jong piru bat kumnumo kata ka jing kendu jong pi bat ka jing kren bat ublei bo pa jong i ba habeneng ru timen tangan phai biang she i father tingi i puli ha po kitab Genesis ru ublei hadian bogula de thau yo ubri ong yaki mo let them have dominion baki ula aya kanika ya ka perthai ba ubri bo un sanshar halor kanika territory jong kanika perthai te father le se kani ka jing ai hi jo ublei ya ubri bo un sanshar dominion ha kanika perthai ude ublei pat hi uba long sovereign uba penla ya ubri ban yo ye kini ki lat ki jing start ki jing shampang ki ba ngidon kam na ka benta ka jingdon kam jo ubri ha kanika perthai ha ka ba ublei hi ula ai dominion ha to ka dei kumta ne kumno pada kram pep ka dei kita nomor ba ang ifi mene ublei uai ngi ta ka sap ka phang ma kum ki breu ka jing start ka ba kham palat ban ki jing thau ma wala ka tang nim la ban ublei ai tang ngi ki marat ru ai ki jing su thu kum kan sai phi haba ki marat ki pang ki tip ban yuat kan bat ki tip ukon bat don pun ko ki ublei ai ki ka sap ka phang ti ki breu le yang ki breu ai kham palat kan ka jing start và đây là bao cái này jing start jung play cái jing start play ai ngi la ban yo bon ki tiar gitar la ban shna bon ki jing shna ki balai puja ki ba pensuk i jing im ka jing ma kumjur ban ya dai la ka jong ka jing imru kata gami na ka jing start ki play ai ngi te ngai ba play ai ngi ka ne ka jing start bangin penan kam long thik kum utau tu shakri ba yo ki talent ma tu gi tu shakri ki ba pen ba yo ki talent ki penan kam ba ki yo jing ro no kan ra tu shakri bom penun kam ubat tep itu ka talent sya pen sitom te beli ai ngi kai kani ga jing start ka sab ka phong ai gi brio bangi den penun kam kan te abangi penun kam na kom ta ga jing bha te uni vaksin ba ki scientist ki lab de nam ta ga jing bha de ban panjat gi brio mo de nam ta ga jing bha jing gi brio te kram pep ka de ga jing kerkhu jong blai kma i pastor la ong ga ta bon sin kani ga de ga jing ai ba sung bha jong blai ngi te kom ta kami na kato ka jing start ko blei ai ki brio te ngi dem songu yu blei nam ta kene ka jing start bu ai ngi ba ki don ki scientist ma man ka por mi ki jing pang ki scientist ki wat ye ki jing pen koj bat ki lap ma te ngi ngai ba suki ese blei no ai ye ki scientist ka jing start bengen yo ye ki jing koj yo di kansar ma na thara yu blei so ai ko ki sngi da ngi duai jor kom te blei so ai ye ki brio ye ki jing start ban koj che kata ka
kêu tàu puột rồi mà thế ngay bây cái tai để cái jing lệ jung blay bro na dong sedong ni kum ki stan ni ngay bây kata o blay de ba ai cái jing start bro kum ni penon kam bahai ka na unta cái jing bahai la de unta cái jing bahai ka imlang salam kani ka jing nget jo ki babon ki banget ya ka divine healing mo ya kata ka jing penkhia ka bakin jablai but ya kani ka jing penkhia ka bada ka medical science hatu father ka ka comparison la ni mo bagin la ban ya pet ap deng kini ar kan hoi kidon gitu jing penkhia miraculous ki mo gitu ki jai tangba majority da kam dei lese ka to ka dei ka jing ino blay ai ting gitu jing penkhia ban penklan ye jing ki brio mo ban penklan ye jing ki brio Henry kembang kalong per ublay penon kam dekin ki atia dekin ki bada ka jing start jing ki brio ban penmi ikini ki dawai dasin namta ka jing bahajingi Henry yak tu ki jing penkhia ki ba kam kerpang ta to ki jahi tamba ki to kim jaman ka sngi mo tengkhat nang le sisin lano ka to ngathai ka de ka tabu ublay pa ban penklan ya ke jing ban pen iro bo mo udon ka bor lo ki ke bro mo namar lada kam jak untuk bala si ubri un sarong no bor khoi de ka jing le jong ha mo te ka to ka pen ibo ublay udon ka bor lo ki ke mo pastor la batai mane nama kumile ekran hi ublay ubabdan ka bor baro hi udon ya kata ban la ban jet ru umdan menu wala ban advice hi dai ada ujiet ban penkhia da ka balong ka kamba kadai mau hi ban decide ko fi om pastor ba ka jingmut jung ba ka jingmut jungi ka ya pher mo ko ba khtin ju blek ong ya pher ko ba ya pher ka mi ni ka sap ni namar kidon ki brio pat ki bolong bai dai hat ngam tre ban di dawai ngam tre ban e namar balai mala ngai ka divine healing le si ha ka jing jet ba start ublai le si kamlong kumta dai ko fi ong ko wei ko ong ka jing ong jung jisu gospel ong mo dei gitu baro ong try ban lai im dei gitu ba lai ka mon jung pa jung o jisu ni lesi ka dei ka mon jung blai pa bangin sngap ya ka jing batai jung doktor ya ka jing hikai ya ka jing kentu jung sarkar bangin lai ban yo ikini ketika kata ketika mon jung blai nganget kede kata tela dangi ong try doi hayeng sngap te lakam jisu ong ni ka ong keren chai mo dei ka tang kata ring de ban le ka mon jung blai ka mon ngi de ban le ki bangi de ban le mo doktor haba ngi pet ikni gi jing mo ba ya kendu komne te ka ai baka sarkar ka don ban le ban yele ikni gi jing ki ba kendu ngi iba kibriu ki de sentan ban shimi kan Tika ti ka i bangi la ban le ka de ban pen su thu ti don ki bakno bangi ba ki khlam pen su thu nga kuburi kata nama kan di nengkong ka de ka por jong ka khlam ti ban yelit paj ba ban le pen su thu paj ba ru kam de long ka basung namar ka don ka de ka khlam rei ngi i lang ba jong ki media hakot kubor man ka sngi ngi i badan ki jing pen shai ki jing pen su thu nga krepat iki paj ba kin so ba ban puli Ikitu kijing percaya pada suatu kenang bakin dubla bantip bun sepangkani ketika bat ki baki don kam bantip. Nalor kata pada ngitip senong kendong menta ketika klam kala pur ki nong kendong bat ki babon ba ki yo na ki yo ni covid khat kendai dan nong kendong. Nak benta kani khamtam nakaliang ka district administration ha East Khasi Hills kala persang ban shim mi ki lat kumno bang inform de ki team ki mobilization team ki ban pej khamtam shi ki nong kendong kiba kentup ndai tang ginong tre jong ko kya ki nurse ki asha ki anganwadi worker ndai ki nong tre ka social welfare ki dan betalang ki nong tre jong ka education la khot ye ki nong hi kai ru la training ki be ki dan betalang bat baro na ki department ki beper ni hab ban ye tre lang na mar kan ni ka khlam bat la dangi kwa ban ye khun ngin hab ban ya yes nok ti lang baro kata ka ba ka district administration ka le Sakabai pada kabadang day kadang don hakalinti ban plien ri ngimpat lian ri nakaliang jong ka district administration ki ong bangin bo do helpline phone number ubaki breu ki la ban kli lada ki don kanu ka jing artatien kin phone yo phone number kin kli ka jing kli shapang halor ka jing artatien jong ki shapang nu tika bat kin don ki breu ki balong ki batim ya kani ketika kiban ai ke jing juba but yang new phone number kitang suyok kin sa ai ki kubor le se ba ki radio ki ki breu ki la ban ya phone kin sabot da ka por do kata kini kisngi ki breu ki la ban phone but nalor kata ngi don ki war rooms haki jaka ki ba pher
hagi no bad hagi nong kendong ngakerpat ipi baro sngo bah ban kol ban ya kren ban ya pli jungmut hagi tu gi war room skin connect ini kin ye pa ipi bapinya kren bat ki experts ki balong ki doktor ne ki nug ba champang bakin la ban ai ga jingtip to beli sibon doktor te pastor habang ipet mo kum ki banget ngin ong ba ublei ru por bu thau ya ubri u ai ka mon ka balai lut ban jet te menta kin don ki para banget ki ong ngi menta wa ya kani ka vaccine ho ngi so thu ba kam dei ka ba pen bor ban sim ju bor ngi don ni ka bor ngi don ni ka mon balai lut ban jet te habang ipet ya kata ka jingai ublei ka mon balai lut ngi ban jet hatu kadai nem yang ngi pat ha bakum kani ka por ngin pendon kam mi kata kamon balai luit la don kum ta bangin jet banum sim ya kani ka vaccine ka ai ka jing mentoy na ka benta jo kita simet la dam sim ya ka vaccine ba ka ai ka jing du jing mentoy kelum lang la dang ile kum ta kan ublei haba uthau ya ubreu uthau ha ka dur ka jong uhi but kawai na kita kadai ka jinglai loi kam dai ka bangi le kat bangi mon la bangi ngiong hakten kasimo ka lait lan rai haba kawan ka kenten jinglai loi ka kit rengkat ya ka responsibility rengkat bat ka jing lait loi ka bangi don we act responsibly. But habangi tray kam hakat korkom kata kamut niwat ya ke ai ka bahatam kai. Niwat ya ke ai ka ba long ka jingerap. Ya lade bat ya ki para marjan ki jongi. Ki ai ki para marjan ki paramarjan ki dai kito ki badan kam ya ka jingarap ka jonga laki long hangne laki long shawairu tinna ka benda ka jing bha ka jongki nga pendon kam ya ka jing lai loj ka jonga ban don ka jing kit khle ka ai ka bahatam ngala ban yarap yaki but nga don ka jingke klero ban ya tho yaki ya ka ai ka bahatam ka bakila ban yo mangi kum ki shakri ki jong utrai ki ba address ki breu man la kata yo mo haki jinge seng ki jongi ngidon kata ka jing lai lot pangidon ka jingkit khle ban ya tho ya ki para bangai ya ki paitlang yo paitlang jong utrai ya ke ai ka bahatam bat la dangim ya tho ngim pen pau haki kata kemot ngi we hide something ngi bure ai bat da ka ngi bure ka consequences jong ka topan kamlong ka basngau tanat da ka ba ongkum ta kamut ba ngi pen bor yo no Baru ngi don la ka jong ka mon ngi baju ngi le counseling mo ya ki babon ki benta mengaku counselor nga persyang ban yarap ya ka bahatam ya ki counseli ki bawan te ha ka ba khaddo ka decision ka de ka jong ki ngam la ban sim decision yano ro ki to ki bang ya kran bat ki dai ma ki ban sim ka decision te menta la ngi pai menen ngayo ya kawai ka message ka ba la pi cha ngan pule kan tang ni kapor ka cha okay ha Armed Forces Medical College ha ka research jongki ka bakile ha ka jinga dai bat kane ka vaccination ki shem ba kendai pufra persen kaya dana ka mortality rate hakan ke research jong ka Armed Forces but kendai pulai persen ki shem ba ka ai ka prevention te habangi etho ya ki breu
ya kan ke jing shisha da ka ba nget how blay bo blay ai jing start ya ki kon ban reu but habangi tho yaki habangi shim ya kan ke jing yaram kadai ka prevention yaki hendrai ka protection pat yaki ke baro kadai ka jongo blay de hangta ke ni exercise ke faith ke jongi tenga ngai scam bala da ni shim ya kan ni mdai ba pan bor hendrai de ka jing sko ngo yaw blay bo ayangi ukur ko yangi pet ikiri saudong kini ki developing countries menin ngapon men arsing ngapon sa Nepal na mga ladulong missionary sa tay arhu frasnem ngapon sa tay ngong piyo vaccine wong yo tang dakalat ka besitom bah kiha ban bribe iki breu ban yo ikato vaccine ndai hang ne hari jong ipat kam don kono ko jing bangin yo te kan ka jing kar khu si banta ka jong oblai telangi pendon kam hok yaka da kamon ka balai loin na ka banta jong ki wei pat ki paraman sim ki bakodor ka jingkar khukan wania baro to kapor kam sha shu bangin nang ibteng ru te rei ngangets kam hi ka ai ka bangila yo ban yakran kala onra ya ka jing shai ka tu kan ni ka jing shai ka jing pen sothu namar kini hi de ki mat ki balong mo ki ba ki briu ki don hakata ba ki ong ki long unknown mo kim don ga jing tip ti ki kwa ban tip ngan mo ka de ki ba thamai te ngets kam hi ba ki parlok ki ba jupet ya ka program ka jungi kin yo ya kita ki jing shai ki jing sothu balang ba ka ni ka jing kran jungi phang ni covid khat khandai ka jingngeit niam bat ketika te komba ipastor ila ong mentan mo ba kita ki data slani kita ki facts ni yo na kini ki ba research hendrai nakaliang jo ka jingngeit ngidon ya kata khtin jo ublei ka balong ka truth mola dangin bu khtin khasi kan long hi jing shisha nai da khtin phareng la singin kham sothu ka ka facts but ka truth te ka facts ni ong ba ketika ka terwa ya kata ka prevention ya kata ka jingyada hendrai kata ka protection ase ka providence mo ka bangi na ban ong ba ka providence ka ba ublei hu tap kelup ya tap jingi kelum yangi da ka jing kurkhu ka jong u na ka benta ki banget nei kom ba ki la pan shai mo ki ba ya shim benta ni si bagi de bandon ya kata ka jing kit clear ka jing lai loit ka badon bat ka jing kit clear te sa shisien ngapan pau ka jing sungu ye doktor ye father ba ye pastor na ka benta ka ne ka jing wan juki ha ka program pan pan shai halor ka ne ka mat te sa shisien ai khublei phi baro ki ba pe ka ne ka program khublei shibon